Ka MDC jong ka Umsning Constituency kaba dei ruh ka kyrtong na ka party NPP, ka ban sa ïa aireng ha ka election jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ka ban sa long ha u snem 2023 na Nongpoh Constituency, haba ai jingkren ha kawei na ki tamasa jong ki samla Karbi, ka First Karbi Youth Festival Meghalaya Zone, kaba la long ha ka 4 tarik u Risaw 2022 ha ka shnong Purduar, Ri Bhoi District, ka la kren tyngeh haba ïadei bad ka jingshah pynpharia ïapher jaitbynriew, da kaba ka la ong ba ka la don ka jingshah pynpharia ïapher jaitbynriew wat hapdeng para Khasi ruh, sa katno tam ïa ki jaitbynriew Karbi. Katei ka jingkren jong ka Kong Magdalene S Mawlong ka dei hadien ba ka la don ka jingbeh ka lyer hamsaia, ba ka la don ka jingshah kheiñ kum ka nongwei ïa ka, haba ïadei bad ka jingwan jong ka ban ïakhun ïa ka election ka ban sa long ha u snem 2023 na Nongpoh Constituency na ka party NPP. Ka khyndiat kaba ïadei bad ka phang kaba ar, nga kwah ban kren ha kane ka por, ka jingïada na ka jingshah ñiewbeiñ. Khyndiat kane ka phang nga kwah ban lam ban kren kum kata ka sitting MDC na ka Umsning bad ha kajuh ka por ka EM hangtei hapoh District Council. Ka phang kaba ktah, mad lieh mad ïong ha kine ki sngi mo, nga kwah ban kren khamtam. Katno ngut na ngi ki Karbi kiba la im ba la sah da ki phew snem hangne hapoh Ri Bhoi District ki shah kheiñ ñiewbeiñ. Kaei kaba nga kren ha kane ka janmiet kaba mynta ka long ba ïa nga kum kata ka nongmihkhmat ba wan na sor Shillong la kheiñ ñiewbeiñ ha ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, kum kata ki khun ki Hynñiewtrep ki Hynñiewskum. La pynpharia jaitbynriew. Mo, kum ka Khasi kaba la kha la pun na ka syngkai jong ki kmie ki kpa kiba long kita ki kmie ki kpa Khasi paka. Te kaba sngewsih ka long ba ha kine ki sngi la pynpharia, la pyntheh umjah, bad ha kajuh ka por ruh ka la don ka jingïapynpharia jaitbynriew para ma ngi. Te katno tam kumba phi ki Karbi kiba don ha kane ka por. Lehse da ïa nga ka briew lane kum kata ka nongmihkhmat kaba dei na ka ri ba ïeit ka jong ngi la kynnoh nongwei. Te katno tam ïa phi ki Karbi kiba la shong la sah ba wan ban rep ban riang bad ha kajuh ka por ban poi kha poi man ha ka Ri Bhoi District ka jong ngi. Wat ai lad ba hapoh ka shakri jong ka All Meghalaya Karbi Association, wat ai lad ba kiwei kin kdew kti ne kin ñiewbeiñ ïano ïano. Ka jingshah ñiewbeiñ, ka jingshah ibeiñ ka dei kaei kaei kaba ngi dei ban buh sharud. Kynmaw kawei, nga kwah ban ong ïa phi, ngi dei ban long kita ki khun Khristan, ki khun tip briew tip Blei, da ba ngi ïakynduh ïa ka jingïakylli, ka jingburom markylliang, ka jingïaieit markylliang,